Kileisha Shillong, Kileisha Umuroi, Kileisha Upper Shillong, Kileisha Kinonkinia, Bandon Bleru, Ki Persian, Shi Persian, Kinekinde Ki Jingduwai, Kabau Jisu Kadau Hangi. Ko Himen Kopera Bayit Ha Utrai Jisu Christ. Mindagasni Kajing pule kahikai yangi shapa kajing kartor janga jingduwai. Na ka kitab Isaya nongya tolepa nilayos ngo malla kaktin kabamina ka shindur jangutrai kalong kaba pinsiso ya ka jingim jagi. Ba kaktin kaba constant kabala mi na ubre kalong uji su Christ. Kaktin balalongdo longsnam badbashonsa badi. Bangitip habangi pe iyaka kitab Genesis. Kak linang baningkong kahikayangi kaparte kalada da ka jing suda ka jingdum bad bandon dur kada. Henry haba ublay ulas tamban kran ya kaktin. Kaparte kalayo ya ka dur kadar malla ka kandin kaba ublay ula karen kalalong kaba seisoh barhaba kaba utray ula on ay kanlong ka jingshai kadon ay kandon ka duriyaw bat ka bening kala urlong bat kat kiba ula karen kala seisoh bat kakatin kalam kabadan boh bat kaba ipule haka shiti johu Paulus shiti shaki Hebrew sau kada ko himen ko bara manla kaktin kabangi pedian kabangi puson kabangi turiya jilliyu kabangi nge kalam kaba seisoh haka jingin bad napadeng kane kaktin baro kaba karen kaktin kaba konsane kalong uji su Christ kaktin kaba lalongdo longsna habangi pedian ya uji su daga jinge habangi shashkore yahu habangi ya rengka badu kata ka jingko mu jungi kalong kaba seisoh tam haka jingim jungi haka ingasem jungi haka metka par jungi haka mensiyam jungi bad ngide pandon ka jinge kaba jilliyu banyapedian yakane ka katin haka jingim ka jagi but men haka gospel uji sula karen kumno ngide menduwai ka katin kabalam mina uji su ka katin kabalam mina uta ubalongdo longsnam ba ubashonsa badni but nidon kam ban shanya telle tallan yakaba uji sula hikai Barhandi ujisuam pinam de benduai bon katin kumba duai ya kibrio ya ki parisi reparte bar haba ujisu la on wadnum karen wadnum duai bon katin don bon gebri ki kinno yangi ya leze ya ki kon katoli namangi don bon katin gibangi duai mangapor Niduai kublay ka Maria sanbusin hawe ka jingmaya. But don't born ki jingduai kibang niduai repetitive prayers. Kung ka divine mercy jingis ne jimbre. Niduai kaju shikaju. Te habalong kumda. Kumno kalabalong habaw jisuong ninum deven duai born ktin dan kibrio ki kiliyan. Ko himmen ko para habaw Jisu lang ang buong katin shimur yaga repetitive prayers mangas ngingi pulemas hagamas bakoy rumidon ko try to isane ko Kristo isane nidon haka mas bakoy ko bakoy holy kaneka langga kandin jangga beneng kabaki angel ki duai ki aro ki ruai mangapo
Omdang ki wepa ki katin ki angel ki ruai. Holy bara hallelujah. Bakui. Hato ki long ki repetitive. Hoi ki duai mangas ni manga kelet manga minute manga second iagane ka kantin. Habani pusan haga gospel jono Lucas katprai ve hadupra nidon kawai ka rikende kabala wan duwai hakama kerpad hakama duwai nombishar bamhok kaktin uble kalakam kalale mangas ni panshi kaju nau tau nombishar bamhok kalapan kaju repetitively kalayai duwai kaju aga sam shispalai po hindriung yoi bon sin gumba har po hindriu sin kaju kakandin kalapendan dam uble ulong ka jingi bamjek yaga jingi jung uble ka ne junom kato kalong repetitive hoi te habo Jesu la om hakane ka do kai ka jingmor jogane Jesu haba la om hakane habangi duai ka jingduwai jongi ka deben mina ka doinur om na ka shindur ya ka jingduwai ka ba mina ka doinur kalam ka ba seisoh nama kata ka jingduwai ka klelam ba ka jingi jongi O Paulus bakoi shaka shitti jogo jon shaki romula am ka jinge ninge ha ka doinu jomi habangi don ka jinge ha ka doinu utrai unyoi ya ka doinu ka katin utrai kala am shai kada uble ubayoi hari uble yoi ya ka doinu jomi kabambor bon sin habangi duai Lada de rosary ne ka jingesne jimpale kam jumina ka donu kane ka de ka jinge jami henry omdon jimbakala ye hage jingduwai rosary omdon jimbakala ye hage jingduwai divine mercy jingesne jimpale omdon jingduna ye hage novena babon tilli ki bangi shai duwai henry jingduna hanno kakkum ka jingi ka jumu Jesu Jingduna kadon haga donu jomuta ne kata ka baduai. Claim the pension nongarim ya ka jinge, but claim the suti ya ka jinge haga donu jongi ladangi duai ye ka jingduai jongi kan kalalam tam bla bla bla. Kumba Jesu la Teminda Jesu kon uweringi nanda ula hikari ya ka jingduai koppa jongi. Jesu habangi duwai ka jingduwai koppa jongi Jesu yalam yengi shakata ka jingsno hoto malla ke jingpan jongi kadeben pension nongre ha kane ka jingtit kabangi don uppa udon habene uppa un penbiang yengi uppa un pendam janaya kabangi pan baru pa udang ped yengi bandopo Ban kabangi duwai ngideben duwai da kabas ngautu jingmur janga jingduwai buon gi jingduwai kabangi duwai ngiduwai shuban pendam yekerukam te khanni Jesu o penya per yekiba duwai ban pendam yekerukam na kiba duwai da kabangi shisha ki jingduwai jongna utrai un snap ya ki jingduwai jongi bereba duwai da ka jinge Omde jong kita kiba duwai ki om ngan shu persang don buon ki beriu kilong kiba persang habaki le duwai shano ki om hoi ladang le shaka taga jakaban duwai le sengen yo jinggo jingkia le sengen yo jingurku tengi le persang buon ki jaka don buon ki beriu ki wan persang hangne hamau kalamru Nama kilay buon ki jakaban duwai kilay siya shilong kilay siya umuroi kilay siya apar shilong kilay siya kinong kiniya bandon bleru ki persang si persang kine kinde ki jingduwai kabaw Jesu kadaw hangi
Jait Jingduwai kabau Jesu kadau hangi minta kasni kadevan longa Jingduwai kabas kem kaba pension nongorin haga jingeria ubale kaba meet na ka donor te haba ka mina ka donor niog koppa jongi uba habaneng kane kalonga jinge kaba jinliyo nanda mi ba kanlong kaba kuit ka kertanjami kaba mod habani kot aba koppa kata ka Jingduwai ka penjanai ni ka penkuit ni nakata ka daw ladapis snapia ka jingule mindagasni kaba kaddo Jesu hadin paula vikaya ka Jingduwai koppa jumi Jesu angkono ulang pension nongre ya ka jinglong jongi bade balong ba map ya kiwe ladang im treban map upa benengro unom map ladang im nidon kano ka jinglong ka basini hapo jongi katakan kerlang ka jimbam koi abani duai da ka mensiam bangkoi utrai umlaman trekam hagata ka Jingduwai bangkoi jongi ka Jingduwai jongi kade balong ka bakoi nandau Jesuam Henry lada pin map iki wepa uppa benen jompiru unam map yapi kabam mod ya kano ka mensiam bang kongo ya kano ka mensiam bang pendrit yalade kano ka mensiam bang treban map kilong mensiam bang shong dor hakamatu trai ko himen ko para habagi duai man ka por ngideban duai kenamba ngidio jingkui kalong ka bakui dia ka kertenjame naga taga jingkui kaba mina ubare ngideban penkui dia ka mensiam jongi naga jimbita naga jimbishni naga jingtarai siniu naga mensiam bama lengkum ta kumno ka Jingduwai kan seisoh ka ketin kamlaban seisoh ka kendo ngideban penkare habangi duai ladang yang penkare ya ka kendo kumno haba wan kiar ka slap kan mi ya ke Jingdum baba ko himen ko para tongin sange shipor pan ma na ka benda ke jingkla jami tongin duai au trai unai borini haman lagi Jingduwai ai utrai na ki kai ni habangi duai rosary habangi duai ko pajami habangi duai jingis ne jimble habangi pelong kano beha ai kan long ka bami na ka donur jami pautrai ubayoi ya ka donur jami un karku yani ko Jesu bayi karku pat ben slay yani ki kai yani ben duai na do ka donur ba mendo ben kuit yani bangin kloi ben ma bangin kloi ben Yesus bat ki bai en ya ro ya utrai Jesu Christ Amen.